Happy ke balang nga ai kublei e je pi baro haka ketengu try jisu unong pedim jongi tungin phai pat syakene ke benta ke balai ba balei uniu kherup balasle jong ublei u hapno au lukas sipo golenong ngi i ba ki hnyu phongut ki bawan phai de ka jingkemen ki ong ko try wat ye ki ksuit la pendam hapo jongi haka keteng jome u jisu jubab ye ki wang alai iu setan ba ulahap kum ka leili na bneng ulahap no namar ka jingmeng jung uhi haka jingyam pangnut na ka banta usim ka Tyrus u prophet Ezekiel ong haka tu khot ka bakhat nyau ka lenong ka baar pupra ka donut jume ka lameng namar ka jing itnat jome melapen sniu yala ka jing start nakadaw ka jing pernai jome ngala bread yame haka kendo ngala bu yame hakamat kisim bakin shukmi yame ka kitab proverb ka lanong ka bakat nriu ka dekot ka bakat pra ka ong ka jing sarong ka lej haswa ka jing penjot bat ka men sim bas ngau meng haswa ka jing kelon ka lanong ka bakat pra ka dekot ka bakat ar ka ong haswa ka jing jot ka danut ubriu ka sarong haswa ka jingjot kibriu ki sarong bar ke kitab proverb khan riu ke khot ke basan laong ubriu baro ubasarong ke donut ulong ke jing ijli how try kumta ko ke balang ni syampang badai uniu Lucifer ubalang ke telong ni ke origin jong ke jingbeng bun ba kibriu meni tu ipilapen khamti da ke ni ke bi kaba usim ke jingdom u persat hapo ubriu sengu thu ni syampang udakwa e ban sloit no ya ke ni ke jingle meng na u henry Lucifer hadu menta udang persat udang trei ya ke ni ke kam berbi jong ke jingmeng syaki benriu hakene ke perthei kibriu ki yopang na ke ni ke bi jong u kim tip nang no kawan ka jingmeng le ni ke pride ka dei na ubriu ka le don bor ka syong kulai halor jung u ka le don bor yu ubriu ni syamu Moses uye kendu ya kene ke challenge ka jingkop nala ka jong ka long ying ka Miriam ka lameng ka la sarong tenge da ka bakala lorni persya yu u ka Miriam badu Aaron habalayalam da uniu Lucifer ula persat bat yai persat apo jengki ya kene ke bi jong ke jingmeng ke donut kat hadu banong hatu utrai ukran tang da Moses hatu kran mo lang ba jong iru tung ini ai ken mau dengong ko ke balang ba ka jingmeng ka envy jealousy la ni ke jingbi shni ni ka jing anglut e ya kata ka jinglong ba pau khmat la ni ka popularity kidei ki atiar thma ki baklan hadu kata-kata jong uni ukherop balasle ublei jong ni ka perthei ngipule ba Moses bakata ka ba usngu khia e kalong ka buram jong ublei bat ka kerdan la jong bat ngipule ka kitab jingkheng baulong ubriu bejamnu tam na kibriu baro ki bahakmat jong ka perthei kum ki khon ubahakli tam e tungin ya yit yalade ha ka yit kmi ka balong ka Bible yo ba kata ka bone cancer ka jingpang bampong wat hadu kisiing ka balong kata ka envy jealousy jingbi shini ni jingpi hun ka ba ka kitab proverb ka lanong ka bakhat sao ka khot ka balai po hang ni ka Bible ka ong ka donut ka bakhya kalong ka jing im ya ka do Henry ka jing bishni ka penpuut ya kisiing kawai ka translation
Ngan puli kum bakalong kaong peace of mind. A healthy mind means a healthy body. But jealousy or envy will rot your bones. Kelas niu, kapen puot yu ubriu, u kelakro. Lapen sniu, lapen puot, lapen kelakro yu imsol. Namar ka jingmeng, bat ka jingpihun, persya ya u David. Kamen sim, ka Miriam, kahaban siu ya ka dor jong ka jingmeng ba ka jingbishini. Ya uni ubriu jong ublay. Moses. Kalapang niyang toli, kum kayor ong kaktiin ublay. Namaru try wala bitar tinge. Tungin tip, baga tulong ni katanray. Ka origin, jong ka jingtang, kadi ka dujok. Kawan na dujok. Kat kum ujakap kalanang kabalay. Ujakap utho. Hakitukad kot ka bakat saw. Wong lada pi kibangay pidan ka jing pihun. Kabaktang. Bat ka jing pen sat. Hakadok nuot jong pi. Wat ya lam ler persya ya ka jing sisa. Wong syuk-syuk ka ni ka jing start kamlong ka bawan hiar na jrong. Handray ka ba ningkong ka ba kenja pertay. Ka ba ar ka ba kenja do. Bat ka balay ka ba kenja ksoy. Nakahima ka jing dum. Na ukirop balasle. Kajing kali kalong hatung i ailat yu tiit kajing tang baon plung lani uta root of bitterness. Nong to shika Hebrew kat ar kat ka bakat san umaham. Wong da kmi benia. Ya dan uno brio ubanam kat shika jing ai ublay. Pej bayong im kat shika jing ai jung ublay. Ya bangiri yu tiit kajing tang. Ubadami slun upen kuslay yapi bat tangkat ta upen tingit yaki babon hakabalang ko kabalang kamet ukris uniu kirop balasle niu setan uyo yangi daga basuk bangi ailat bangi IT hiyalade syakikam jong kado ngilong kikistan kibaken jado bat kibaken jaman sim ngipen snusi yo blay. Namar ngimrung. Siya ka jinglong ka ba kenjaman sim ka bariw blay. Urong hakabalang. Da ka basuk Namar ba pimtip yukibut jong u. Pilong sa ki kelung. Baju besar tang da kadut. Bat ka jingbam ka ba Wat la ka tapaus nam pidan na kabalang. Bat pimtre. Bat ailat. Bagak tienu blay kan negan snadur yapi. Pilong sa kibakan jado. Bat pim ko ngu ban yaj tang da umensim. Kumbala to da wapistol Paul. Yaj da umensim cikinong Galatia wang. Kumta pin pendep ikijing kwa kado. Hagad kot kabakat nyaw kalanong kabasan. Wang namar kado kakwa mar persya yu umensim. Badu tau mensim mar persya ia kado. Pilong tik kum kinong Korin. Kibau apostol Paul utho hakatu. Kasiti beningkong kinong Korin kalanong kabalay. Ngangay pilapuli bha. Bakidang long kibakin jado. Wang na bakadon. Hapdeng jongpi. Tangkata ka jingpi hun. Bat ka jingpi sini. Jingyan niya. Hatu kimde kikam jong setan. Hatu pimlong kibaken jado. Bat piyat kat bakum karukom brio. O kalong kabalang. Kabala pendap du mensim. Layo pediang yu mensim bukoy. Henry kibom tre. Kibom mon banyat da u mensim. Kibaken jado. Kibom san kilong kikelung. Kikistan bapan snusi yu mensim jong ublay man la kasngi. Bat kiberi kendong ya ka jingmeng. Jong utaha ukhirop usaitan. Siti peningkong kinong Korin ar kalenong khatsa bat khatsan ngipule. Upolang ni uong ubriu baken jado.
pediang. Dalay pediang ya ki jong umen sim jong ublay. Namar kilong ka jing bid hau. Namar ba uyat de ka kli ba ka jing start la jong. La pan itu ya ki. Nabada ka ba kenjaman sim ba bishar ya ki. Kat ba uba kenjaman sim pat ubishar ya ki baro handra ya umdan ba bishar. Snap ka jing per ka ba kraw. Hapdang ki ba kenjado wat ki ba kenjaman sim. Tungin yet yalade, langilong kibakan jado, ne kibakan jaman sim. Ngipule ke Bible, kabala to do man sim. Ngihap long kibriu kibakan jaman sim. Banyo ya ki jong man sim bakut jong ublay. Ko kabalang, wano kloy hak kejat keding pena. Berat lot ya kejeng sarong kejeng mang kedonot jong pi. What I lad yaw ni Lucifer. Baon persat api. Ya ka bi jing meng jing sarong jong u. Be yo ka ketang u Jisu. Pano try. Ya ka jing sngoret jong u. Haka do nur jong pi. Be ya ka ta ka bagi juang ka spiritual pride. Ka jing sarong bakan jaman sim na pi. Ong yalade ngalong unong pop kanong pop. Bala saj ay de kasnamu Jisu, de jing ay ublay. Ngalong kumni ka mangalong. Amsyu mga, henry ukris sapo janga. Uba penla yanga. Ong yu saitan da balato ubriu baro ubasarang ka donut. Ulang ka jing ijli ha utray. Yay ong ubriu ka briu baro kibasarang ka donut. Kilong ka jing ijli ha ublay. Penmelin. Man ka second ka minute, ya ka jinglong barit, jong u Jisu Kris. Hong, kup, ya ka jinglong jong u. Haga kitab Sam, sispa alay pukandai, u debet uang, yit yang ablay, uang tip, ya ka donot jong a. Tenju yang a, haga Sam ka baar pun riu ka dekat ka baar, upen kut, tu yit ya ki klay, jong ka donot jong a ablay. Hakat sam bakat kendai kita kot ke bakat aruang. Penkuat yang nak kita kijing lat ki bari. Syuk-syuk ke Bible ke ong kitab Jeremia kat nyau ke lenong bakani ke donut ke syukur. Ke donut ke syukur ke meng. Wei ubala pan itu ya ka. Hakat kot ke basipau. Ke ong ngau try ubayit ke donut. Kitab Proverb lenong kebasaw ki itu ingi bangin rikop ya ke donut. Da ka basumar ya ka. Namar naka ki mi, namar naka ki wan, ki jing mi ka jing im. Ki isu jong ka jing im. To pintip baka jing sarong ka lej haswa ka jing penjot. Bat ka mensim bas ngomeng haswa ka jing kelon. Bon ba ki briu. Ki hap haka jing jot. Namar ka jing ngomeng. Haka jing im jong ki. Kani ka mensim bas ngomeng. Kalawan ra ka jing kelon ka bakraw Yaw niu kirup balas le jong ublay. Tungin rikop ya kini kikentin. Uya anis nong penbaptis. Hakalanong ka balay. Gospel uya anis katkot ka balay po. Wong ka deyi uban man kraw. Henry yang aban mandrit. Sengap uni-unang yalap. Wang, bau Jisu unang man kraw. Henry yang ban man red. Bangan nang red. Wapasol Paul uto yaw Timothy. Haka siti beningkong. Lai ke dekat ke banriw. Haka jingaday ban jiet ya kinong syarai balang. Kinong yalam ukentu ba omda usenran ubadang sibit. Yo ba anda ulas ngomeng. Anda ba ulas ngomeng. Unhap siya kajing penram jang usaitan. Kaway kajing ong kaong. Kajing la jang pi kan ra pi syate shalor. Haray tang kajing long kan bat ye pi. Ability may bring you to the top. But only character can keep you there. Kajing kali kalong hatung ikloy. Ban map no ya kita kibapan ketang yangi. Lucifer.
ubameng. Lalangi meng, nginumla ban maap. Kopa tu maap yaki. Ong ujisu halor kading pena. Nabakimtip ke ay bakile. Hatung idon ka jinglong ba maap jong ujisu Kris. Ni ka jinglong ba maap. Hatung ibatsa ya ka jingbu sni. Ni jingbu nut. Ni ka taga grach. Ka jing syun ni jing bisni na po. Lani ka taga jing atnut. Daki million kibriu kitip. Badai ban maap no. Kabas nusi kalang bakim don ya kata kabor penla. Kabor penla. Banle kumta. Lucifer. Uyai pendap. Da kata kabi bameng jong u. Hanre ka kubor babha. Hakani ka klip mat kalong. Ya ka balato au yones. Kalanong ka ba prad kot ka ba lai pun riu ka ba ong. Lada ukun. Upelaj no yapi. Lada ukun. Upelaj no yapi. Pinlong ki ba laj no da shisha. Ko ki briu ublay. Siyam ya ka ni. Ka ba wen no ya ka jing artetien. Ne jing pensay. Ka ba ki kot ka solution. Ka ba utray jisu uterwa yapi. Uong ha ka gospel o Matthias katway. Arpu kendai bat laipo. Shim. Yaka de kalengkor jonga hapi. Shim yaka. Hikai na nga. Nabanga waluluy. Bat ubarit hakado nod. Kini ki arteli. Ki jinglong jong Jisu Kris. Kabangi hap ban kup. Ban pendambit halade. Tipin siyam kabajat hat uong. Hakimen sim jong pi. Kajing kalong bangim tre ban sim. Nawa kalengkor jonga uong kalong kabajam. Bat kajingkit jonga kabasting. Lada kani kajingmeng. Lani ka Holy Spirit. Kabakiong tien kasi. Kata kabakalaw no riat. Kalek dan bor ya pi. Himla ban pendem. Himla ban yale. Ni yakun. Bat berat no. Jisu Kris sakadakot ka baar pupra. Uterwa. Wong to wan hanga. Pi baro kibataj. Bat kibakia ka jingkit. Wan hanga. Pi kibataj. Bat kibakia ka jingkit. Dengan penjam ya pi. Hikai na nga. Nang na nga uong. Nabanga uba luy-luy. Bat uba red akadonot. Luy-luy. Bat red akadonot. Ladang ikup ia kajing luy-luy. Bat kajing red. Ngin siyam kabajak taj. Hakimen sim jongi. Lem kumta ko kibriu kajing ublay. Pikup ia kajing meng. Hakajing em jong pi. Learn of me. Learn from me. For I am meek, I am gentle, and lowly, and humble in heart, and you shall find rest unto your souls. Kasi ti benengkong Petros lunong kabaar, kot kabaar puway. Hang ni, kayo tu ingi naman ukris. Ula siya nakabanta jongi. Ula siya haduk kata-kata. Ula ayangi, ula ino hangi kani kanuksa. Bangingin bud, yaki dinjat jong u. Pikwa ya kajinglong ba jamnut. Kajinglong ba lung mensim. Kajinglong ba siya jam. Ni kataka meekness. Bud ya kajingjam ni dinjat u Jisu Kris. Pan yam na utray. Klempep un ayapi. Ya kajinglong jong u. Naman nilayap no ong Apostol Paul si kinong Kolosai. Pada kajing imjungi laburi lem bat u Kris. Tungin bit om ya uni u Lucifer. Haringin bit ya kajinglong. Ngin bit ya kani kajinglong ka baluy-luy. Kajinglong ka barit jong u Jisu Kris. Ublay un kerku bat ngin siyak tengpat hakabenta ka basaw.